Mentah kesini nak kalian kekunhun yara soalang haringkat keji relang ke dorbas nong maulai ke besin bat keji nok senyang jong MDC kethan bat labor patau kila sedang menpenku jakawa soalang daka kali pu silu nak kalian rambas nong maulai kutan masa bat Marco Mitri ure thu bakilai perkhat la slam menpenku jakni kawa bat mentah kala sedang menpolong hadir keji relang ke besin MDC bat kini seng yara wa soalang. Matang ketika ke program gani ke bangila nak tunggu lah kam selam man pun kod man le bridging gani ka soalang ke ba naru bendu ila sang dekat bisen bat kadi mentah ketika contribution ke bagi ai nak lagi bat tibor patau ke industri iba la konkret gani ka scheme jui man pun kod silter gani wa soalang di first phase jung ni ka ketika jimbun koi soalang kesedang nang ni GSB mentah VI kelasang menteri kam ni kawa mungkin penyiar ni kathar dengan soalang bahkan ni ketika jingan nok senyang ke jong MDC berangkat bagi jing Thailand kelip ke bisen nama sendap pun koi jika ni menggunakan lalu kesedang kan sedon kita ke jing le tigi nagaliang juga bisen boleh kisah le tigi bentar ba kinsna gitu ki jar ki berfikir kinsna di floating island pun koi ini kawa ingin bahkan ketika projek kapangila sedang la kam katuat ni la bor brio idon lang ni mentah kini member jongka seng ya da soalang ki bala trai bro kata voluntarily la bor shimet daladi kila ya persangon berko jika ni ka wa bro kata ya ringkat bagi jika trai lang mentah ka bisen ka sim ka ya jing rap jongki di kilong mentah part parcel jong ni projek ka bahkan long umdai teman taswi ni teman snam ni long serta penyerai dengan soalang jadi jingwan jadi mesin mentasi bat kajing involvement juga bisen kamkam hadir bagi dapat koi juga ni kawan kita ki kajing snai di floating island ban silter di kuam soalang kani kalau ada secara solution ke bah krautam ke bagi nak yo hadu kat ni inna ka nam tang dengan soalang di bros kata ngini si persang di bor berit jong kami ke besuk dengan mentah dengan sai kala pau kam yang idon mentah member jong kadika juga sengnya daun soalang kiban hab ai lem ke jing keren namata dekat kantong di muki ketika mon ketika diang kini muki bed dok ha ni kawa ru ba ka bon im dok ha ni kawa dengan skoba ketika hok jong kir bagi sim mental lem ni keren ni donis ketri ni ba ni Habai Cranmore Secretary ka kunhon ya dawa soalang ule thu bagajing sedang man sengi kani gaseng kalong hadin bakila that ban tami ki jabo bala bread pathar dai para nong khwai daga jing etrei lang bat ka jing aisha jongki dkhot kani gaseng kilala ban penkhoj bat penne ekani kawa kumba kalong menta na kalyang jong kani gaseng ki bu ru ka jing kerpat ya baro ki basong basa hasilan ter kani kawa bakin ampen long ekani kawa ka jaka bread nyut jongki namar kumbang gilaseng ya kani kunhon ka kunhon ya dawa soalang maka dia kajing sedang jungi bat ngiyo ya kajing sedang nang ni hi kajing terlang lagi para nong khwai nang ni hi tinggi don sya kata kathong ba ngin pur sya kiwe kiwa kamde tang kawa selang kani bang kawa kan hun da wa selang kani tang kerteng hare ngin tur keleng ikini kiwa kum kawa kra lo ada mo ada kahap ngi ba kam tur ban nyom ngi tu ban seluk ti jabo ya ban lo nak liang kini ki membar ngi kilong ki blak loy ba da juken berpo de kata ba bang ide pan perkhek lepa ba ha ban kun persa kini kajing jabo kiwa ban pon rak biang ban yu bang kidok kha kin don hatewa wa kra aku misirpi kumjo bang ngimla ban sedang nang tai bersang senang ni nimtang i ba nang ba kajing sedang jungi kepada nang ni mental kajing rap kawan ba undisi lo kepala ong rama senong kelawan jing rap nang ba po kabisin lo kawan jing rap ti kermen baj ba ya kuat kra lo baleng ngimla ada haba kadon kamon kalenti kadon thì kaseng ka jungi huni daw soalang ka huni daw soalang las dang nu ar ja kan yo thì situ api kendian baling iseng kan ka huni daw soalang kadai namar ba hak tu ke por ja kan yo hak benai pro sistem ka jingbun kini kinong khwai hang ne ngima suban batai ka jingbun nong khwai pergi nong khwai wan hang ne kide kiba kibal isti adu kata kiwan ra plastik la yeng kiwan ra jimbam la yeng kiwan berat hang ne thì hak ta ke por pade idon langut sangut ki para nong khwai hang ni kalau bang isi ya tu jinglek ke jongki ti bang isi ke jongki bang ong si ong ki man kasngi man kajan miet ngi khwai hang ni ngimla man ong si ong ki ti ka pelong ngi bang haban chu tam man kamit tung ka thaj man tam ki itu ki jebok be kon bret hang ni ti kawan ka jing mut hang ni kata kalong ba ngin sinano ka ken hun na kam tam bang nian da ya kan kawa
Bat ha kata kapor kami isya kata kedhun ha atnyo tali jong na November arja khan yo kalau gilai form yang kena kedhun ta ka bangi ai ka teng ta ka kedhun do ka kedhun ya dawa solang tidak lu kata kapor kita sedang ter ki kam jong i hantang hani solang hani nam tam pen khut ya kena kawa namar ngi benut ya ki dok ha ki hang ni namar ble ba ni ka ka jabok hadu kata tapi i leh ki braya ki tu ki por bang sapa la kapor bang pat sedang mengi kena kawa mentau benai mat selai pimi isu kena kawa pimi su hani pimi baik pakai surok kene ana do bangi la wan hang ni la sedang ban pen ya ka mah ka jing wa jing pen khoi kene kawa salang kata kalau makan kawa kalaklador kuma pi mentakum ni pi ka hau menai mat idon ki proof ya kata ada barok khoi ki proof ni download nam tam pen CP ba ha menai mat ha swa bang pen ha kapor bang pen wan mangi kalau na kumwe ban menta kalau kum ni pasal ai kulai ya barok kini ki khot jongin mar ba kabang penlong ya kene ke program mangin thuj ya kene kawa salang kalong ba ya mi renti da kabang ira ki mo khiu labra mo ka bormet ni trei nama don bayrap mano isu senyang hi na ki para khot sipa artho sipa arspa ka ki bayala ai mo nang bang yo man thit ki tiar ki mo khiu teng bang kawaj ki men don kaban si thit hi kawaj te kalong kawaj jencar ngi hadu kata ki por mo trei te hari ding trei stom ko jongi ki por mentang di is nanda ke JCB nak pu silum ke bang tip mo nak pu silum te hak tu por ngi sitom mentang tan ni kinyut saru dong imla hari mentang i ba tang pu sisekan kan ka JCB kal da brandot di kini berakon te rong idon ka jingkermen wer ka jing anut hadu kata ba kan ya kan ka wa salang ni kan sakala khongpong man ga i lepai kata ba lada wat tang para mangi para khot idon kuma ni pro ngot ro ngilala men kala khongpong kuma kalong mensua te mentale da kajing ya no senyang lang ka kubor senong ka sanang ini da kajing no senyang lang ki lain department yang sekarang mereka lihat ka trai ba kan ni ka sakala khongpong ba kan insai i biang ba ki do thli salnai ki set sangkai kin sa im biang ni bat ka kala akho chun sa ki ko ki sa im biang hoj mentah ni ki do ka ki babun ba ki do ka ni ki ba he ki ba ar kilo si jrong ta ki don hang ni makin kum sa phai su mentah nadu benai November Oktober kam sa man khwai hadu menta ti do khang ni ki bahe ki don ni ti kermen ba kan ni ka project pen khoi ti ka am salang ngamba ka ji do senyang lang kini ki lan pen men bro hoj ti kermen ba kan sa pen kelak hongpong ya ka ka umbam umdi ka balong ka we ka tolong jong ki umbam umdi jong ki nong mau lai barok ka we ti kumre pan long kumne ki men so thuk kan ba kan ni ka tolong umbam umdi imre pen bread ki jabok jaban ha ka tolong bam di nama kidon ki dosbin pat mentale kidon man kidong ki kalikit nyut balai ting nang bread sawa imre sup pan bread sawa kan ni kamre ka dosbin kan ni ka umbam di ni besutu kata tidak menta pi lek kumni te kalomba ha we skill la mentam don sup pen khoj kan ka wa kan sa stang hokis pin menta ka dona ki hokis nyat nomor balai bang la ya tam ka por ki hokis hane kalomba ada ngi pen khoj ma pi nang brand te hadu kan do kan ngila man san mangi ba pen khoj ngimla re insa that ka por te dang ai ka jing trilang kemun kan ni ka wa kan sakala khopong kan te kerpat ya pi bar khoj ki ba song ten kan ka wa seu ba wat nam penlong su ya kan ka wa kum kan dosbin suba sim ya ka kum ka we na ki tolong umbam ude kenang ba ka jing khoj ka jing suba apa ngi tolong ka kisnong ki thau jungi ka jing khoj ka jing suba kan ka wa kan long ka nyikir khu yang i nama lang ide nak ka ka jabok ide kan yang yok pang te kalong ba kan kata ya ka kamai kan ji ka jungi lang yok mam ide ka ba khoj kamut kamet ka phat jungi kan set kan klan te kalong ba ngim yok pang itu kalong ba kalong ka jikir khu em ka kasam te nak ta daung kerpat mes sen so bahasa ngek nok kan ka bread ki bo ha kan ka tolong jong kan ka wa salang Habekran with Dr. Hygiena Siangbut, ibadai Project Scientist Institute of Natural Resources MBDA, ilay ito bakane kadai ka pilot project kabagilas dang tang hakabanta kabaningkong kabalambang kumba pralak tingka ban pendap ya kane ka project klam da pendan kam ya kidawai. Kane kadai ka way na project kabalada katray kam bat kalong kabajab ban penkhut ya kane ka wa kila ru ban penkhut ya kiwe kiwa kibakham he kibadon hasor silong kum ka shirpi bat kiwe.
Nakalyang joy Dr. Hygiena ipan pau ba kani ka project ru kan long ka ba job ladaki nong song snong ki snok tilang ban pen khoi na do na ngano impige ni ka day tang ka pilot project ka bangile ma ka day ka pilot project ka bangile ti lada kani ka kam ka bangile hang ni ka long successful nei ka long successful te ya kani ka ju ngila ban replicate pa de shiki we pati wa kan ase kum go ba pi ang ka te ka wa shirpi ka wa khra na ma ka te ka day ka wa ka ba kham he da compare ba kani ka wa shing nei te ya ka ban le ya ka te ka wa te ngam tip long ka syong ha ka ngilaban le se ka besin ka laban le ni manu ki department laban manu ba de stakeholder ya ka to kai tingam la kai ban ang ka nakaliang sa office jungi bingin le be yigi ki wa kan handai ka ni ka litang ka technology ka ba ondangi iba ka long successful ki be gilaban replicate kan te ka ni ka kam pen ko ya ka ni ka wa sheng ka de ka collaborative work ka bangi le ba ka shnong ka ni ka shnong maulai bat kum joro bat u MDC jong ka maulai pa pathau te halor jong ka ni ka project jing sha ka ni ka project am de ka project ka barem ka don ka jing pulut ka ba nakaliang ka office ka jungi ka long kamba kumto kumba pralak tame e tengka ka bangi mang nakabanta thik ban pen kho ya ka ni ka wa da ka bangi pendon kam ya kini ka bangi ong ka bio remediation ma la ni ka ta ka bangi pen kho da ka ba ndai da ka bangi ai di ki kinja da wai la ni ki chemical handrai ka balong natural ka bamot ba tang de ki khniang hi ki bami na ka ni ka wa hi akum jo ki jing thong ki badan saudong jong ka ni ka wa ki bangi la de ban identify ki bangi la ban pen kho khnang ba nginam pendan kami gino ki kinja da wai ma te kani ka kam ka bangi le kani ka dang dai ka phase 1 menta ka bamot ba menta ka bangi sedang ha kani ka sni ka long bangin le bangin pen kho chwa ya kani ka jobo ki bala lang ki sediments ma ki bala lang ha kani ka wa te hadin jong kani pada kan sedon pada sakabakan ka bangin shnai gini ki kinja ngi khat kita ki green bridge hagi te ki green bridge ka bamot ki ki kinja structure ki bangin shna ha kani ka wa ki bal yarap ya ka bangi laban inokuli le ne ka bangin penroy ya kita ki kinja microbes ki bangi laban ang ma ki kinja khnyang ki balaban pen khoi hi naturally ki ban pen khoi hi ya kani ka wa bat kata ka dei ka bangin le ha kani bat kani ka kam de etang ka bangi shu clean pen khoi tang shi sin ya kani ka wa ma kani ka kam hi ka long ka bangi haban long ka long holistically ka bamon ngi haban sumar wat ya ka te ka catchment ka bade ha lo mau padang te ma te kumbala ong rang ba shnong jong ka kantan man sar mane ka long ba ngi haban ti ya ki trench ka bamot ba ki kinja thliu ki balaban harvest ya ni ya ko slam khnang ba ka sauce jong ka ni ka wa kan kham khlain ka bamot ba ki poliu ki ba sa ya ka ni ka wa kin khlain ha ka poliu kham tamma kinam rekat ken khnang ba ka jing ka kan long ka ba kham pun ti kata ka de ka bangi le mangi ka jing mang tingka ka long ka ba khandian na ka leng ka jungi handrai MDC na ka scheme ka jung uro la yarap kumba pen khoi kumni ma ki le ila le ka ni ka dredging da ka ba pendan kam ni ki JCB nang tadi ki briu ki jaka ki ba kot ya ban pendan kam di ki briu te na ka leng ka MDC ro la yarap handrai na ka leng ka jong ka basic ka long tang ka bangi introduce ka ta ka technology low cost technology ma ka bangi laban ang ba tang ban pen kho ya kani khanang ba kani ko wa sa sisin pa de kan long ko wa ka ba itana ka ba kho ki baslo ti ka don kam ro ka jinya tre lang ka jinya tre ran ka jong kini ki nong shnong mo ki ba haro jong kani ko wa na ba ka jing pe jing inde kam don jing la dangi pen kho ngi le ka no ka introduce no technology la da ma ki hi ki ba shong haro jong kani ko wa ki bra ka catchment jong kani ko wa ki brat pathari ki mute mo ki bang no ki jobo ki bento ye kini ki waste ki ba mi ni ki ying ki jungi na ma ka jimpe ki jungi ka long ka bupun ka diga domestic waste hang ni ki mi ni ki ying shedja ki mi na ki ni ki ying jungi bru hi ma ta ka daw ka ta ka long ka ba tang da ka jimpe ka jingmi jong ki ni ki nyut ki bedon ha ro jong ni ka wa ngi la stho ba ka de ka ta hi ka de ka waste ka ba mi ka ba generate ka de ni ki ying hi din ta ka daw ka long ka bedon kam ba ka jinga tre ran kat ka jungi la ki sngu tho ba ka ni ko wa ka de ka ba sa ye ka ni ka shnong mo lai te na sngo ba ki de ban ye tre ran kat ken ban ya da ya ka ba pentu ji ki jobo la ni ki la ban filter hali ki jong ki yeng shwa bikin pentu ya ko om khnang ba ko om kan ko bas ko ba ki pentu kan long ka bala de treat belum mala kan te ladangi introduce ko no technology ro lam dang ka ji trai lang ju ki de ngasong ko long ka ba e kan te kata ka de ka ba nga kwa ban convey ka message ki nang ro